Ka dorbar pelun jong ki Henry tili ki shenong harangkat ki seng longkemi, ki seng samla, bat ki paj ba nong shong shenong, kila penpau ban yang skam bat ban persya ya ki jingkam jong sordar ka senat raj tenring, ba kine ki shenong ki hap hapo kene ka senat raj. Kine ki Henry tili ki shenong ki kentup ya ki shenong lum dingan, ka wa mentaj, ka mau keduk, ka kerdeng, ki bahap hapo Ribohoi district, bat ka lum kse, mau kenring, hapo ka East Khasi Hills district. Halor kane ka jing penhap jubor jong ba warding nong room uba kam yelade ku musor dar raj ka senat raj tenring na kaliang jong ki nong yelam kine ki dor ba raj lembat ki paj ba kila penlong sendon da ki jing yaj paj ba ban penrem mi ki jing thombor jong ba nong room balas dang nadu snem hajar ter hadu menta mene lengba kane ka jing yaj paj ba la penrem jur halor ke jing harthma jong ka kunhun uba warding nong room ya ki paj ba ka balajah ka khatwei terik ubnai nopra jong usnem hajar khat khandai ha ka bahadu shipongut ki nong ilam sinong kila man saujur na kaliang jong ki paj ba kila dawaru na ki bor jong ka ain ban penyo no ya ka jing bishar ka bakhoj bat ka bahok halor ka hok jong ki paj ba jong ki ne ki Henry utli ki sinong badru ban penshitom yo ba warding nong room. Em lên thăm galak thăm ya Jungi Kim dan benta banci di house nama raja. Kei kebala pelong nomor ngingi tiap hakane ka caka ka jungi hakane ka dress nong jungi widon hapo karai nong krem. Ngidon hapo karai nong krem ha kebala pai lakmi ya kane karai nong krem da ki sawat ki bakrau jong karai nong krem. Bakai kebala pelong na kebenta jongki kelas no kelumar ngatrai la kebenta ban perkat ya kane karai ka jongki. Ya kata ke cingkam raj thmai ke jongki haus na marajar. Kala pelong yaki bahaus na marajar khat khandai ahar cha khandai. Haus na marajar khandai habala jet ya upa si deng do waikom. Laje dia upat kilapan kela no bakim dei syo kata ka raj tenring kilapan kela da kata ka snat raj tenring. Balaong susuro hang taro bagi pai ba jong ka snat raj tenring ki laje dia Jika dah jong kesnat rai tendring kela dia hukum utau sora jong kesnat rai tendring. Lapan kambing yang isa sisen. Haus sama rajar lapan kambing ikum uta kum kita ki bahapa kata rai tendring. Bat haus nama rajar kendai ru kila penbor yang bat kila penkam yang bangi rungi hapa kata rai kesnat rai tendring. Balaong hang tu bangi ki pajba jong kini kenrus nong jungi kila yo banjit dia u. Hatong ila yo banjit hawara kendai. So, une wording day ke balje langan makla ha uara jar khatpra wording nongrom laje dia ha uara jar khatpra barato kasni ladang ipai ha ke YouTube ha mantaro ngirang yai ba to kasni ke ba sakhiya ka jingche dio ha ka jingche chung lapoi ki magistrate lapoi ki police lapoi nakaliang ki bakrau jong karai nong krem lapoi bun ki bakrau batri hang tu ka jaga bancit na ka banta jong hukum mutau sadar jong kata ka senarai tenring lapan kambing yang isa si senro bangi hap kata ka senarai tenring ha kata ka siru hato na pen jungi dan na pen jungi ki palayo bancit ya warning nong ron ko sadar ki paita jong ka news nong ni kan news nong ni ngimyo bancit taleleru wad hado ka khni ka khlemat ka banganta Wadado kane ke khlemat ke pamantang ngimyo pancit banna kata katau ngimla pan priang kah reus nong hiboro kawai kamla pan priang ya warning nong rum lane ya no yalam jong katendring ba kidai kinong sensar jong kasong katha ko jongi idon la kujang kirang basnong idon la kujang kinong kitam snong ipit telon ya kiskim ba pero fair ipit telon ya kidepa men ba pero fair kisnong kitha ko jongi penting dari sekian ambil sekian dari sekian dari sering jaga jiaba sisian haka hajar pra ulawan haka lawadong senang mau kuduk ban sim lut ya kidiang kibangi nyepam
te ki kan thei jongi ma haga jing bam lap ban shu ban khot irang ba ban sni ni la mi la mi ya sei gi dia na trok bat hang ni ngan pun su gi ru ya ki seng kan thei ba kilong ki thei beslo ki bon gi ai ban ki thei jongi ki la le Sisian hago gismiro hagani ga kerdang yagni wan shnai tongan mi thu lut ya kasnem ga ina mar ba kajrong te gi wan shnai yang hatan ring hana ba awang ni ha bypass bala yo NOC na u tau sora hatan ring kimtep kita gi nong tering bagade gi jaka jong no junuru hagini gi jaka kishna la kishna tang bagade gi jaka balai te haga ta por ngi la yasusi tengi ong ya habagi rang ba gindo nasional ini mare na bagi alik chilum ni mare lagi gendai mi likhang tengah pun lawan magistrat lu mala kata por kila penlek no Pementa dinong song snong jongkan riu snong hibra kawai ngila sya pan penduk ya ka hok ka jongi ngila sya pan kneno ya ka hok ka jongi ngila sya pan ben ya ka hok ka jongi ngila sya pan Islam na ka penta ka snong ka thau ka jongi kum kinong song snong Ikan ketukhang naman siya mado kata-kata. Ikan mau haus nem ubaladap. Hawa rajar ka kendai. Haka khanwai tari kuno pra arajar ka kendai. Kei ke balaca hakani ka caka. Kei ke balaca hakani ka caka. Utan reng. Uwarning nongrom. Reng kat bat ki brio jongu ki bawan hendrel kli ki bos. Bat ki wai pat ki kali private ki jongu. Ulawan hakani ka caka. Na ka benta ban thombor ya ki paiba nong song song ki jongi hakani ka caka. Ulawan ban bom ban tiet ya kinong song song ko jongi nga nga dei wayu pala man sautor ha ka togasngi ha ka ba don kibre ki bala pha nang ba ne wording ban bom baka kantien ka ba ki haba ki chwa ban bom yang akiong ba paniap no yung ne paniap no yung ne kiong yan na ka banta jonga bat ka bang isang sat ha ka por bang aswa bang sapa mga na ka banta iba tesmiroy ibadai iwai nai rang basong barem jong song kerdai ila saban perlo ja ka septi ko jong ai hakatai ka caka hakatai ka badan kayin bala sa perlo jai bala pomi dai ting teli na pokamer hado bai mla syo watang banki ya orang basong jong kolom dengan ki pulis kadba kidan hatu ka por kila rabi ban te bakali na po kali kini ki breu kini kire thang sam kila sei ye separ bat kila syo ila dadi kidan sibun ba kembang idan kembang tenda si phongot ki banadan ya kating mansau ko bajo kuni kedai kating phang nan sim kembang ila sa pandu ha ka hop kejongi kom ki pai ba jong kan rius nong hado menta ngimla ban klet ya kini ke balaja kai ka pelong yang ban lom ban lang ha kini ke si kadang kolong ban kendau ya kini ke si kembang ila sa ban le ban hado kini ke ne Hato, ni kun ki pai ba chong kadrus nong. Ni lang menjor mo, bangin sa susu ban sa pom sabat, ban sa tit, na ka banta ka hok chongi. Hato ki pai ba nong song song ka chongi. Ni don mo ka ni la yo mo ban tit, yau tu sara chong ka tendring. Hendai uni sara chong ka tendring, uwan ban kam, ya kini ka caka ka puta ka chongi. Unawan ha kini ka chong ka tha ka chongi. Kuno ni sem leng ba ka sunat. Nang baka sanar hausen khat kendai spa kendai thulai ka sunat jong upat duit nong rum ubala klat lawang ha ka to ka sunat bala jet ya warning nong rum da ki pai ba jong snong tendring ba one day u sorda